ki para bangit bait nadu ki teman besan bait ki jongi ki dekat komiti balang ki long keme ki long pa ki parlok samla ki hep ki barit ngi pediang sobhai pi baro syakane ka jingeseng Christmas ke jongi kini kinarit pia kemen na em balai pia kemen kini kinarit pia kemen na em balai pia kemen bagade Christmas kadi kesing khajong no Christmas Jisu Jisu de khon jong no khon jong blai badu nong penem jong no Jisu de khon jong no badu nong penem jong no na kata kadal ngiak kemen hagas ngi Christmas to bleun ker khuyengi ngin ya sedang no e gani ke jinseng ke jongi ngini pendam ke jing duai au blei buk pau jongi bah beneng ngi wana gani ke por ban mani ban syakri ban pendan bura me ke kerteng ke bok hoi ke jongme ha gani ke jinseng step ha gani ke sing Christmas ngi kerpa de ke jing darkat ke jome lembat ngi badi ke benta baro jongi jing syakri ke jongi yame ngi duai kerpang na ke bentai pastor jongi Reverend Pilar Tensong i balawan na ke snong ke bak hampaji man sami ke khubor pedeng jongi men ai bor men ai men sim men keren hangiling ba jong i IT ya kene ke por badi ke benta baro jong jing syakri ke jong i ha ke jing alam ke start ke jong me ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ke kerteng ke jong utrai badu nong pedem jong Jesus Christ amen ngini ruai ke jing ruai ke ba live ho ar bar hadien kene ke jing ruai kat kum ke program ke bala penbet ngakerpat ye Mr. Makjirat melim ngap ibelang iwei na peneng ibala syajir belong dekat komiti balang nado ka snem ke banuan bai ni alam mengi ha ke jing pule na khtien ke jong blai ba ke jing duai inong alam jing ruai long Mr. S Matlang bari organist i Mrs. Aibiang Meka Kharsano to one p ki reu ngai risa bat sngo kemen sha Bethlehem menta yang in go you try peja ke sing oi lak hayus em ki angel to one ya uban mane u Chris utrai ka jing ruai ka balai fuar
Tishua wingin pandem maging duai. Tungin siya score katokan ni nakakitin ka bakot ka siyang play ka bangilaban siyam. Naka-gospel ka siyang Matayos. Kalinong ka batingkong. Kadukot ka ba arpo. Pat kumjo nakakita ka siyang Isaya. Kalinong ka banyo. Kadukot ka bakat sao. Pat nakalinong ka bakanday. Kadukot ka banriw. Kitin ki baong kumne nrei habau dang pusan ye kini ki ru hakmi wa angel utra ulapa ha u hagajing pho asni u daong ko joseph ukunu debet wat shep tieng ban shim hami ya kameri katanga chongme naba ita ibalapun haka ilong na umen sem bakhoi Namar kata utrahi unai kadak yapi hakmi kathei soti kan pun khon kan kharu yau khon on khot ru ya ka kerteng jong u Emmanuel Namar hangi lakha yau khon la yau khon hangi te ka jing sanchar kan long halor ka terpeng jong u bat on khot ya ka kerteng jong u ba phla unong sla Ublay bakrabor ukpa bom jukut usim gajing suk ublay un kerku ya ka basngap bat ka bapule ya ka ktin gajong tungin ya pandai magajing duai tungin duai trying ai ngu namar gajing don kan ka jong me lembat ni layo ya ka ni ka singi ka bakodor ka singi ka bakut ka singi ka bakentang ha ka ba me mala ai yangi barukum ju ka di ka singi ka bakraw ha ka ba mami Melawan ban long breu syagani ka perthai ban wat yang ikinong pop ki bachat ki barem melawan atrai ka cinglong red melawan ha ka cinglong po ha ka cinglong tuk ban penret yalade ban penim e yang ikinong pop ki bachat ki barem trai mela sius pa yang i mela ai ta ka cing e pa ka bakrau e ka chong me mela ino ye ka khet chong ka peneng ban wan wat yang i ki breu ki bachat bat ki barem Try kani kecing iet ke pami mela iet ingi ai bakan su tiet apo kecing bot je berkat ke jongi bangi ringin sngo thu ye kecing iet ke jongme bangi rungin iet atrai ban syakri ban wat ye ka khmat ke jongme ye rap atrai kum bagi riu start krimingi ki wat ye me ki wan ra ringkat bat kecing ai ki bakodor ke jongki ban ai khmat jongme kamir ka ksiar bat kecing ubi ngimdon ai atrai ban wan ra akan ka klip mat ka bamenta ban ai hame Kum bagi riustat ki ai nrei trai to shimi ki dok nut ki chongi ai bagi dok nut ki chongi atrai kin long ki dok nut ki bathali kin long kum ka sheng ot Bethlehem ba on kha ya me ko kanran apo ki dok nut ki chongi ai bagi dok nut ki chongi atrai ka long ka dok nut ka ba pedang sngo bha ya me ko trai ba me men yok ban shong apo ki dok nut ki chongi ba me men sen shari ki chingmot je berkat ki chongi to kir khu yangi kir khu atrai yala ka jong ka balang nang yai pen thamai bor ma me tlo chong men sim khu nang yai krishan boring i baro atrai ker khu na du ki hep ki barit ki balasan bat kumju ki long ki mi ki long pa ngin yo ma di ka jing ker khu ka chong me ko trai leng ba kani ka sni hak bangi ngi yo ban ra ki ya ka jing wan long breu ko chong me sha kani ka perthai nang yai rap ang yai krishan boring i atrai hak ka jing ya lenti ki chongi ya leng ba ki jing ki babun Halak kijong kijing shem kijing yakan ju kijongi nrei rap yangi baleng ba kani kasngi habangi ngi yo ban rakhe ya kijing wan long breu kichong me atrai ngin sngo thu ya kijing don kichong me ba me men pen light lut no yangi atrai ya ki bor ka pop ki bor jong boman ki bor jong saitan men thau thamai ya kijing em kijongi ba ngin sngo thu ngin mi nakani ki yeng ka bagantang kichong me ki breu ki bala thau thamai ki ba aja ka ya me atrai ban kha po ki tho nut kichongi to khuru kani klimat ka bamta yalo jong syakri ubadon ka banta pa kraw atrai ban sami ka kubor ka ktin ke chongme ulong tang utendong jing sawa nrei ka bor ke jing prasad ke chong men simbakhu ka long nang ka khet ke chongme ra yu ka kamra ka ba neng ko trai ba ke ka ba syakri jong me un sam pring chongi kan long ka jing bam ka be dai nag men ta ki men sim ke chongi to khuru ya kani ka sngi parok ka wei ko trai ya ka jing syakri ke jing parok ya lam me dlo chong men sim ko ba ke bangin
pendap kan long ke padang hun hakmat ke khet ke buram ke jong me tu nang ye kir khur atrai ye ki weipat ki para banget ki bom shem lala atrai ban wan kiu ha kene ke pot ban don lang bat ngi kene ke yeng ke ba kentang ke jong me don na pedeng ke jong ki badon hala ki jong ki kam ki kti ki jong ki don ha pedeng jong ki badon ha pedeng ki ching pang ki jong shitam bad don ha pedeng jong ki atrai ki bamat ki jing e ki jing ele ki jing im trai ba leng ba kene ke sngi pen yo ma be ha ki ru kum chu ya ka men sim ba ki kin wat ye me ba kin sngo tho atrai ya ka ching wan long breu ki chong me ki ching im ki jong ki ba ma ki ru atrai kin ye shem bat me haka shing oat Bethlehem ko trai ke balong ke tok nut ke chongki to ker khui ngilang paro ke ni klip man ma no ra trai ki pop ki light kilet ki ba me shem ya ke ching ya ke ching em ke chingi ke ba man la sngi padiang ni kum bangilong nang nem ta shik bom jukut ro amen. Ngi pen pau ke jing songo e Mr. Emmelim ngam i balai lam ngi ke jing pule na ka htien ke jong blai bat ke jing duai ti ha ke ni ko por kum ka balang Presbyterian Mauro ngi ai khublai Christmas e phi baro ki badon hapo ke ni ke yeng mane ke jongi ke jing khublai ru ye phi ki ba pai ki ba khmi bat ki ba yo sngo ye ke ni ke jing seng link ba ka YouTube channel jong ka balang to ai bi ki jing ker khu ki jong blai ken long halor jong phi i wei halor jong i wei lambat ki yeng ki sem ki jongi ngi pediang sngo bhaban ngi ai khublai om tangi ki khot jong ka balang Presbyterian Mauro drengi i ke ni ke step ki don shibun ki bani ki wei pat ki balang ki bala bani don rengkat bat ngi ke ni ke por ke jing pediang e phi kumjo ke jing khublai e phi kumjo ki jing ker khu ki jong blai alor ka yeng ke sem ke jong phi ha ke ni ka jing rakhe ke jongi ka Christmas bari pastor jongi ru Reverend Peter Song ngi ai khublai Christmas e phi lembat iba wan rengkat bat phi ha ke ni ke por ngan sapani tho ye i shwa ba in kren hagani ka por pat kini khinarit ke lepan kre la bon sngi bon tayo menta naga benta gani ke jingruai kerpang ti nga kerpat e phi ba phin sngo bha ban aino e ke jingruai kerpang ke jong phi naga benta ka buram ke jong blai bat naga benta ka jing taimen se mengi bat hadien ke ni ke jingruai nga kerpat ki ashas bakin lumno e ke jing aingo bar hadien balade ban lumi ki jing aingo nga kerpat ya i temen besan jungi temen besan AS Lingdo bain sngo bha ban pen gentang ya gi jing aingo bar hadien ke jing pen ketang gi jing aingo ngin sayo sngo ya ki jing pen bana nakabalang kumta ke jing roi kerpang ke jing lum jing aingo bat ke jing pen bana nakaliang jokabalang
Tunggu doai. Ublay bukpa jengi ba beneng. Iwan menaingo ya me sabi ni kapor kabakodor kapor kabakentang. Ya ba mem lo penyo angikum ki bangai atrabi. Ya ban sakri ban pendon buram ketemu khu ke jomi. Ngaingo atrabi melapai lau jong khun bamarwei jomi. Na kabanta jongi ki breu ki bapop. Ya ban penim matrai kendat. Yang iwe piwe baro trai. Kerku trabi yang ini kapor bangila kanne banwan sakiyeng kabakhuy kentang ke jomi. Ya ban sakri ya me trabi. Ai bagani kasngi kan lo kasngi. Bangi kum ki bangai trai kendat. Ngin kan mau ya kata kasngi. Ya kabame melapai kuon jomi. Yang ni persai. Ada kendara bangi don nak yeng ke jomi. Bagi don not ki mensim ke jomi. Empai tang samia trabi. Kurku trabi yang iwe piwe. Hanya kapor. Nando ki belah hep belasan. Ki kon samla ba kamtam ki hep ki barit trabi. Belah don lang ni kapor saya kendar. Wangi asngoro ke jing ruai jing ni ki kon hep ki barit. Belong trai kendar. Kebai bor musim yang ini saya kendar. Orang iwan ro trabi ini kapor. Iwan ra trai kendar begini jing ai. Ya kebami melakar ku ke jing im ke jengi. Melakar kuru ya ki kam ki jam ke jengi. Pen kentang ya ki trabi in. Ha kebabalang ke penden kam ya ki sanu ro kinlong sia bakrau bor trai kendar. To ya rap ai me pesai bor jengi trai kendar ke jing sakri ya me. Mat kam tam trabi in. Menyasngo yu kubor Christmas ni kapor. Lambai pastor tensong trabi in. Iblawan kenang ban pelai kapor bakador jengi. Manwan ne balang trai kendar. Man sam yu kedien ke jomi. Kurku ya i trai kendar. Ai ba ke ma i ben kren kin long sia. Da kapor ke jing snei ke jomi trai. Pedang mat maaf jundula ke jempelat trai. Nabak teng Jisu pan. Amen. Kublai shibon ru iki balai lum iki balai don bata ka jinglum iki jing aingo bat ka jing pen ka tai ka jing aingo ublai nang kur khu ye phi bat ka jing shakri ka jong phi ka kam ka jong o bat ngamla khlem da ai kublai kerpang ye phi ki hep ki baret mo kublai shibon ye phi kublai shibon iki nong tem rangkat bat phi kublai shibon iki no hikai jing ruai ki bala ai ya ka to ka jing ruai ka bala long shisha ka jing kur khu ka khrao padeng jongi kumta ya ka kwaya juga jing sang khna ya ai ka jing khublei bat ka jing kur khu kor do ba bleu nang kur khu ye phi nang la ban ai ka jing shakri ya ka kerteng ka ba khoi ke jong o ki para bangej be et ngila po ya ka por menta ban yo sngo ya ka khubor na ka htien ka jong blei ling by pastori jongi i reverend Peter Song Syaenga bangan penithu ya i namar nganyo i kumu para ha ka jing shakri ka kam ka jong blei Yai pastor nga jukendo na kapor sa kapor habang ilet ki jinga seng sinot bat kiwei ngalaju khot i banwan program balang mauro im jutre banwan ndrei menta ka kanti ndei im tre dei ba im lat sngi ila don lupa kiwei ki program ten rei menta ka kanti ka Christmas pat ngi so kemen bai pastor la ban pelat la ka jong kapor banwan hapdeng jongi ide na ka snong maulam na satai sarum penursla badi trei pat ha ke distrik khadar snong hagi than khadar snong kabalong ka jaka hapdeng ka penursla bat ka sora ka jaka ka badang bun kiba 4 long kristan bat i pastor menta isong isa ha ka snong kshat tidang shen kini snong khadar snong kila alat kali rei menshwa haban ya kejat Ti pastor Peter Song i trei rengkat bari wei pastor bingi tho ba i reverend NM Yang Rai i basong i basa hangne haka snong mauro ka jongi bat i badai mentau director joka urban mission i reverend Peter Song isa ha ka snong kshat i pet ya ka balang kshat bat ru ya ka tenat balang teniar bat ka kentot hapo ka teniar ka deka it thang share Bat marsun ong ye kata finken mai ke jingpen bana jong itemen besan sketri juga balang mencem te yo
baka mission juga jinga sengken thei jong ka balang presbyterian mauro kadaya ka snong it thang share but I pastori jongiru I pet ikmi ya katuga jaka ya katuga than ban nga kerpa di pastor na pila ban keren chicken tin al kantin ya ka jaka trei jong pi ya ka kamang tu kenang bagar long ka jing shai but ka jing aimen sim na ka benta jongi lang baro ngi pediang subay pi pastor hagani ka por rengkat bat I perlok I balawan bat pi syakani ka jing syakri ka jongi ya ublay ban ngi ai ka por ka bakelut I pastor ban sami ka khubor na ka benta jongi lang baro ki balasan larang ba nriker pang pastor na ka benta kini ki hep ki baret ru hakarta bada ka jing so thu ka jongki bat shua bangini osngoi ka khubor na ktinu blay ngini ruai ka jing ruai ka balai po pra to ye sei ko jing ruai ki hep ki baret lai po pra jisu nang penemu wan shaperthei kha sem kulai ban shai ben ei o ka ba phla long buram yu blay buat yanga ka jing ruai ka ba lai po pra Jisu nang penem o wan shaperthei kahasem kulai ban shai ben ei o kabapela long burom yublei buat yanga buat yanga pastor ibayalam yang ngajing yeseng ibalong kumuhmen harajing syakri bah ya kam syaprang syusyu
ya ka jing syakri ya ka kam ke jong blay ki teman basan jong ke balang barok ki long kemi ki long kepa ki para samla bat ki khon hep ki barit ngai khublay pi barok iwei pi iwei ha ka kerteng ka ba im ka kerteng ka badan bortam ka jong trai bat nong penim jong Jesus Christ ngashim ro ye degalat ha ka por ban ai khublay Christmas basuk yapi haki long ying ki long sem ki jong phi haki imlang ka salang ke jong phi ka ba phi ya shong biasa ke jing khublay batu blay ke jing suk unyai long ringkat bat phi ke jing kerkhu haki kam ki ti bat kerpang ru ke jing kerkhu ke bau blay kerkhu haki haka jing im ka ba kenjaman sem lani kita ki jing kerkhu ki ba kenjaman sem ke bau blay un kerkhu nagam ta ka jing im ka jong phi iwei pi wei baro te kerpang nagam ta jong kini ki kena ki barit ke jing ruai ke baki ki ruai mtan kalong ke jing ruai ke ba pen kemen shikadai ublain kurku ya phi ma kumbala kali pastor ne pia kemen em ngan kali biang pia kemen ta pinya shong khop em ta shong khop ma lada phim shong khop ngan kren slam ba nom wa shu ma phi kwa nom wa shu ha in kwa ban wai dei te hagan kapor kumbala ong dei pastor ngadon hang thi haka ka kerteng balang jonga menta ka dei hang thi hak syad ngakan mau ka don ka wei ka snem thi ka ba ngalik ban sim dawai na ka wei ka klinik kila kali kerteng jonga kila kali ka jaj ngalayat hu ki kali arta ngalayat hu bat ki kali phisa hai haba ki kali kisa ai te ngoga sa hak syad mo te kita itai kong batho ka slip hak ta kapor yang wat kren kai seba don mo kibreu kiba don lese kibong kumdum ta bisa hak syad yu mo syad no kali kai ne syad lengsier ne kiwei te das ngap dong sa hak syad ngo kum bakren kai mo ten rei kadika snong ka ba la rimba hakan ka than khat arsnong bat ka balang ru ka banga ngadon hang thiak syai menta kan sayo ban rakhe ya jing dap his pa snem jongka haus nem arhajar ar phulai bat suthu kalong ka balang ka balarim bat ngidon syusyu ki ban riyo ban rakhe ya kasan phus nem honu ju snem ka balang ding song kadika khun yang balang syai bat ka balang kong thong ka ban sayo ban rakhe ya snem arhajar ar phulai ka ar san snem te suthu ri ka balang ka balarim bahadu kata badu pastor banding kong hang thi de pastor reverend knong sutengah te ngangit skembun ki long kemi ki long kepa ki la ki puli history yang balang sipang ni pastor udai urat ba udai paya bas kem jong kathan khat arsnong hi barok kawe te ga snong tra junga di nang thina maulam na ka balang umnyu ka jaka ka bai pastor nong rut i trei mentah te ngisngo kemen chika dei baka jing sengkan thei ka lawan daga jing sengkan thei balang ni ka balang mauro ki lawan syakathi ka lengkhatre hang thei po i thang share ka ba ban seng ya ka school ten rei kat ba kiawan ngam judon amar ba ka sining kong ka bamut ban ya kendu akan nyau tarik jong benai ba henriu kali jiar khat ka ba i para jonga i don hospital haban up hospital haban ra hospital ngi haban lai mar ba ngim dadon ki bahing basem ki ba ya long mo ki ba le sik ba khamjan ngi haban ya penbit penbiang hi mangi ki men nam ta jong i te to hendring ngi scam nang ni khmat le se ka jing ibit ka jong blay ngi nang yo ban ya kendu na kui kapor syak wei pat kapor rengkat bat phi ka ji senggan thei balawan kerpang nam ta kam ka jong blay hang thei akal khatrei ka jongi hang thei po i thang share ka tanat balang taniar tengya phai shuble jing duai kok pa jongi ba beneng hakan ka por ngi ai ngo yeme melong ble badap da ka jing e ban melong ble badap da ka jing isn e ban ngi don kumne hakan ka yeng ka kentang ka jongme ban yo ban kan mau ku kan rat e ya ka jing walong bre ka jongme syakan ka sla jong ka khandau ngi don kumne ku kan rat e ban yo sngo ka tin ka jongme ai hangi i wei poi baro bagi jingmut jing perkhat
Baka donut kan yok ben puson ku kundan. Ya ke jing ai ke jong me. Namar bo medon ringkat bat ngi hagan gapor. Haga kerteng Jisu ni pan. Amen. Ka kubor hagan ga step ka bam ta ka kubor Christmas ya bangan yo ban ai hapdeng jong pi baro ki para banget leng bajo kan ka klipman. Kadai ka kubor ka bamangabat mangi nakaway ka snem sya kaway pat ka snem ngi juyo bagata kalong naga gospel Matius kalong meningkong ka dekat ka baar pulai ka gospel ka jong Matius kalong meningkong bat ka dekat ka baar pulai kidi kiten ki basuk bat nganget scam bunap deng jongi ngilayala lendet bahai ka dekat bat nganget kini ki kena ki barit ru ki ala bahai ka dekat ka baong kum ni hakmi kata kathai sotti kan pun kun bat kin ya khot ya ka kerteng ka jong u Emmanuel kabalong habala batai ublay lembat ngi te ngangit scam bahagan ka por ka jingkren ka jongale se kan kamlong le se kum ki wei pat ki jingkren ki banga jia thu khana la ni ka bakren ka bang sam ne ka tin ka jong blay kum bangale haki wei pat ki por henre hakan ka clip mat ka bamta kan long kendiat kum ka testimoni la ne ka jing flash man sem lengkot na ka banta jongi iwei pi wei kenang ka banga ngayo ban ai man sem nang ka jong pi ki para banget ki para samla ki ba how try kerpang ru nak ka jong kini ki hep ki barit bat ngangit scam bo blay u krisyan bor yang ngi iwei pi wei leng ba jong kan ka khubor leng ba jong ka step ki para banget ki ba habang iwan sya kan ka perthai habang iwan long breu sya kan ka perthai ngidon laki jong ki keme ki kpa bat ki keme ki kpa kilong barabor hasenda jongi ki keme ki kpa kilong barabor kakti kamon kakti kadiang na kabenta ka jongi iwei pi iwei kilong kinong sumar kilong kinong sukher kiban penbet kiban penbiang ya ki jingdon kam baro na kabenta laki jong ki khon ki kti ban ngangit scam kikme kikpa kim kwa ban jendat ya lagi jong ki khon lanu ru haga jing im jong ki khon bat ki kwa ban yai don ru hasnda balaki jong ki khon ki jong ki haga jing don jong kikme kikpa ki bala ki bayai le se ka bangala ban ong haga de kapor ngim don kam ban khuslai ruem kumbala ong nomor bakilong kakti kamon kilong kakti kadiang ngim dan kam kanu nu jing khuslai bat ngihun ngisuk haka ke ka bau blay ula penbet ula penbiang leng ba kakti jong ka jing trai sitom ka jong ki nak benta jongi ki khon samla bat ki khon ki badang rit ru kumju hoi nalor jong ka ka bang ong mentan kendian hak bai dei bat ka jing don ringkat ka jong ki kme ki pa lagi jong ki khon ki kti kalong ru kawai ka benta ka ba habangi wan long breu sya ka perthai ngidon la ki jong ki jing ya kendo ngidon la ki jong ki jing ya shem don ki breu habaki wan long breu sya ka perthai ki wan habaki la ban yui ya ki kme ki pa ki jong ki bolong ki kme ki pa ki bala ki bayai ki ba pensuk nam ta ki jong ki khon hakilang baro don ki bawan sing nega perthai habaki yui baki kme ki pa ki jong kilong ki baduk kilong ki bom la ki bom yai ki bom kot lanu ru hakla kam tam hak bayade bakan ka jingim ka bakan jado badon ap deng jong ki khon ki ti ki bahu habaki wan long breu sya ka perthai ki wan ringkat hak ba kimla ban yui setia lagi jong ki kme ki pa ki ba kumno ki kme ki pa ki jong ki kilong don shibun ngia don hagan ne ka poru ngangit scam ngi don la ki jong kita ki jing ya kendo ngi don la ki jong ki jing ya shem ngi don la ki jong ki benta jong ke jing im ka bangi ngi mat hagan ne ka sla jong ka ne ka perthai halagi jong ki jing ya shem ki jing ya kendo langi wan long breu sing ne ka perthai bat ki kme ki pa ki ba bit ki ba biang langi walang breu sya nga perthai lengkat ki kme ki pa ki baduk ki bakerdo lani ki bom syam lai ya lagi jong ki kme ki pa kumbaki kilong henreng tip tangkan ni gawe ba ublay udon laka jong ka jing thmu
ublay udan la ka jong ka plan na ka benta ka jing im ka jongi iway pi iway bat ublay lembat ngi udan hakipor baro laduk laruspa layok lakot langidon hagru nung jing long ru ublay lembat ngi udan rengkat bat ngi iway pi iway nganam shim jurong shibun hak bai de bat kan ka jingmut jong Emmanuel la dangi pha dangi pen hang ne lengkot ka tien ublay kala ai lupa hangi ya kane ka jing batai syapang kane ka jingmut ublay lambat ngi la ne Emmanuel bat ya kane ka kerteng ngi la ban syam haka kitab jong Jeremia kal nong bah nyau ka dekhot ka bakhat sao kal nong ka ba pra ka dekhot ka ba pra ka ba dei ru syapang ka ta ka jing ya tho ka jing wan long breu ka jong trai bonong penem jong Jesus Christ ngila ban syam ro ki benta na ka testament ka ba thamai le si ka ba ngan syam kerpang na ka City Paul si Philippi kal nong ka ba ar ka dekhot ka ba hanreu ka ba Jesus uwan sing ne ka perthai u ba wan ru hakadur ka jong ublay bat ya kene ka bentang ilar ban syam balatho haka kitab Isaya kal nong bapra ka dekhot ka ba sipo ka ba ong da kini ki kentin ublay udon lem bat ngi ublay udon lem bat ngi henry ka wei ka bangi yo iru ya ka jinglong jingman jong ki jiu ba ki khmi lenti ya utau mesaya uban wan hapling jong ki lese ubala ban le persya ikinong syun ki jong ki Henry kabas ngau lenggok lesinam ta jongki namar bakim nget setia berkata ka jing bom nget jongki kalong namar bau jisu uwan sing ne perthai ha ka jing long red ban penret yala de bat ban don ringkat bat ki breu ha ka to kapor bat ka ne ka jingwan ka jong u ka de ka jing tho lupa syapang ka jingwan long breu ka jong utra nong penem jing Jesus Christ ngadom yat bon ki jing batai hang ne hak bai de bakar ka phang ka benta Henry haka jing sngutho ka barit ka jongi iway pi iway ngila ban ong ba habau blay lembat ngi habau Emmanuel lani blay lembat ngi ka kren syapang ka jing don ka jong blay bat habau blay udon ka don ka jing kermen habau blay udon bat ngi ka jing kemen ka basisya ka don habau blay udon bat ngi ka hop bat ka jing sisya ka don bat kumta ter kendian hoi naduk ka sedang ka bangangarung syakan ke ministry ke jonga habang gabu ni asam ya ka tien ke jong ublay kidon kipor ki bangamla ban laj khamtam la de kren syapang ki jing khuslai kidon kipor ki bangamlaj ban ya thu ai kendiat syapang ka de jing ya lenti ha ka jing em ka banganga syam hadu kini kisngi bat kipor ban ladang ya thu gumta hakan ka poru ngam kwa na gamta jongi na namta jong pi ba pin ong ba snau sen ya kata ka jing ya syam ka jonga henry ka jing ya thu ka jonga ha ka por kalong banga kwa ban ai men sem ya pi iwai ki para banget ki para samla ki ba ki jong utrai ya ka bau blay dala ka jong ka snam ka jong ula siu spa na gamta jong piru ba pin yo mat ya ka jing ai ba ka jing pen em bat ya ka jing don ringkat ka jong u na ka wei ka por sya ka wei pat ka por ngai la de ngawan da kalong yeng long sem ka bom dei Kristan si pila ban lengok mo wan da kalong yeng long sem ka bom dei Kristan nya don langut sipara bat iwei kentai idang syuklat no dang niku jun baladep ne kasnem jong ne kasnem kadai ha kapori ka ba ka jing seng kentai mauro kawan ban wan hang the ka sen baning kong tu nyau tarik jun henry ngam simdan marhab ban ra hospital li jong para te bat nak bat ka kemi ka jongi kala de ban klat no klem da tip yo try nang ta syusyu badu pa jongiru uklat no namar ka jing bam ka jing di karkom bam karkom bi ka ba karkom di ka ba long ka ba pathar tat haduk benda klat no na ka perthai ngiwan na kalong yeng ka ba thli ka ba suda badan kipor lese hakipor ki nekisngi ki bamta ka ba ka jing long jing man ka jing pahu pahai ka don lese mda kham don syu banda don kata ka jing syak thangan hakapor menmit henry nak mta jongi ngi hap ban mat ibukum kita ni hapan mat ya kejing pan keliang ya ukau le naki para marjan kat ba yo Henry
ka ba sa jing kan mau ha ka jing em ka jongi ka long ba hadien bala klat imei ka tu ka ne por da ka jing tre ka jong ublei ngialong Kristen usnem khandai po ar mong ngialong Kristen usnem khandai po ar bat kata ka jing long Kristen ka jongi ka de ka jing yalam jong iwe teman basan iba de nak balang umnyu bat iwe no high school jong ka Gospel Mission Society kada ka jing yalam ko jong ki ka bangi laban shim ya kana kesenjam leng bai mi ban priang yu utra jing yu Jesus Christ bat ka jing trai jong ka Gospel Mission Society ha ketika sinong jongi ha maulam ro kadai ka wei ka lentiba ka ba la ban ya lami ngi sya ka jingat ka ba sya ka jingat ka jong trai bonong penem jong Jesus Christ balapan baptis ngi how new jus na khat khandai spa khandai pu ar December te kai ka ban ja ka long hadin ka tu ka ni por ngi haban wan no hang the po edblu Thomas Children's Home le se don dapdeng jong phi la poi phi la lej ha ka tu jaka phi la li visit le se don dapdeng jong phi la lej ha ka tu jaka ngi ya syong ya sa hang tu hagi nyau pra teliki snem yo ban sa hang tu nang tangi dami nang tu ha ban sa sa ka we pat ka jaka dami nang tang na we pat ngi ha ban sa sa ka we pat ka jaka ka ba ka jing khmi hang ta ka jaka ki de ki we pat ki bomde na ka ni ka kun hon balang ke jongi hendai ki de ki we pat ki ban kershan ha ka ni ka jing pule ha ka jing lej ke jongi ha ki college pat kumta ter te hoi nakam ta jong ka jing syakri ngadon ya ka ni ka thong bangan syakri ya ublei kum upastor Henry lese don shibon ke jing hang tala ngi phai namar ngi wan nak bakum kata ka jai long yeng lese ngim tip ka ban jala dangi mi nak tu ka yeng bengi syong isaro syaingin lej Henry ngit scam baka jinget ka banga ngabu ka long ba lada long kamon ka jong blei klem dadon manu ru lese hakanu nu por ublein penwan hi lagi jong ki breu ki jong unam ta ban sedang ki jing kersyan lada kam dei kamon ke jong uru ngan hun ngan suk hang ta ngan umlong kumne lese ngalak benlong hakiwe ki bentale se ke bau bleu labo kata kedika jing nget ke banga ngadon han ke jing im tiban pan ki weru lese ben kerpat ki weru kam dei ke basuk nak mta jongi kam dei ke basuk na mta ban pan kam ta meh ke jing kersyan ngi sutu kalau ke jinglut ke balut ke jinglut ke babun hadu kata ta henre da ka jing isn ai ke jong ublei klem itu yanu ru ublei usdang banwan da ki breu ki jong uhi ban pen ya kendu klem dak mi lenti henry ublei uyalam ye bakum kita ban ngadang syuyo jing tip shen na we ni ki pastor rang ba jong kap sinor ka jongi badon na pedeng jong pi ki para banget hang ni ngam tip manu ngam itu ki bala ay ka jing kersyan ka jong pi ha ka jing pule ka jonga ka badang don hamau klat ngam itu henry ngai khublei pi ne ka porla da pidei iwe ne kita ublein kurkhu ya ka jing im ka jong pi met bat mensim ki para bangen habang larung si ka ministry om dei setia hadin ka banga ngala biang lupa ya ka jing ken show ken diam om dei ka banga biang lupa ya ka yeng ka sem ka bit ka biang ka bangan syong ngan sa ngami bantrei nakawe ka district syakawe pat halese kum ubreu ngadon ki jingmur ka jing berkhat manu ban penbit penbiang manu ban lek kum ta manu lese kum kita ki jing long breu kila ban long ka jing im jonga henry ngatip tangga ni kawe ba ublei ubala judon nadu ka por ka badang red hadu kini ki por ki klip mat ki bamta udai uta uban yalam ya ka jing im ka jonga uban yalam ro ya ka jing im ka jong pi iwe la da pi mat ya bakum kini ki jo jing mat lese dan badang jong pi ki ba khampal hat ki jing mat ban ya ki banga ngamat ro ublei udon rengkat bat pi iwe ki para banget ki ba ki para samla ki khon hep ki barit ka khubar ublei lambat ngi kam dei ka khubar ka bangi ngi dei ban pusan ban perkhat tang hakan ka sngi jong ka jing rakhe lani tang hakan ka sngi jong ka jing ken mau ka jongi ya kan ka jingwan long breu ka jong tra jungi Jesus Christ ka khubar ublei lambat ngi kam dei ka tamasa lani ka jing ka ban rahem mensim tang hakan ka bangi ong ka ayom Christmas
ladangi ong ya ka Christmas le se kamdan ka nu ku ayom hendrai ka sulong tang ka wei ka sngi ka bangi ngilak bani ken mau kerpang hendrai ka jing ken mau ka jongi barabor ka dei syapang ka jingwan long bre ka jong Jesus Christ na ka benta ki pop bat kering kang ka jongi ka kubor ublei lambat ngi kam dei ka jing pensawa ya ka tem kaput namar bakmen balawan kata ka ayom Christmas ka kubor ublei lambat ngi kam dei ka jing don ublei tang ha kapor ka bangi ngi ong ngi don ya ka jing suk ka kubor ublei lambat ngi kam dei ka kubor baladang ngi don ka spa ngin ong ba ublei kurku yang ngi ladai ladang ngi olong ki baduk ngin ong ba ublei syam kurku satia ngi ka kubor ka jong ublei lambat ngi ka kamdei ka kubor ka ba ngin shu mat be tang ya kini ki jing suk ka ba klem da don ka nu ka jing Henry ka kubor ublei lambat ngi kadai ka kubor ka ba ublei udon hakipor baro jong ka jing em ke jongi langi don haki no kinu ki kep jong ka jing em ka bangi ngia kendo kum ki para bangen ka jing kali na kapta jongi iwei piwei hakan ka por kalong ka ei karukom perkhat ka ei karukom puson ka jongi hakan ka por yakan ka kubor u Emmanuel ublei lambat ngi kai ka rukom jong ka jing perkhat ba ka jing puson ka jongi hakabaya dei bat ka ne ka kubor u Emmanuel ublei lambat ngi nakam ta jong phi ki para banget ki ba haka hapo jong ka balang lese ngi laban ong bangi ngi la yo shibon ya ka jing rakhe Christmas labon teli ki por labon teli ki snem ringkat ki jing kemen ki jing sngau bha bat haba kata ka jing kemen ka don ngin ong le se bau blei lembat ngi udon bat ngi henre le se la da ka jing sngau si ki jing khuslai ki jing tenjo ki wan ngin ong bau blei syam don bat ngi la ne long ringkat bat ngi la ne u blei u jingai no na ngi kai ka jing perkhat kajing puson ke jongi halor jong ke nika phang halor jong ke nika mat halor jong ke nika benta u Emmanuel u blei lambat ngi habangi pai sya ke nika benta jong ke kubor ngini ining kong hang ni kabaning kong hang ni kabangi ngila bani i kalong syapang ne u Emmanuel u blei lambat ngi udai u blei u bahamangi mat ya ke jing sngot ya ke jing sngausi habang imat ya gajing khuslai habang imat ya gajing kia mensem habang imat ya gajing kia gajing mut gajing perkhat dei mau uban penlong hangi ya kabakum kata ban pen jai jai ya ban pensuk ya ban penhun ya ka mensem ke jongi hadin lesa dangi pai sya ka benta ke jong Joseph hadin ka ba ulai adep ban ditek tien bat ka Mary ka ban long ka tengah ke jong usyam penban bagan ka breu kala armet kala pun kun bad hak bakala long kumta ban penja le ran yala de ulat themu ong ka tien ka jong blei ulat themu ban penlat jar no ya ka Mary dagi jing mot jing perkhat jong jing khuslai ki baharukom ki bawan ki jing syakren ben ki baharukom le se ki balha banwan ha ka jing em ko jong ukum ubreu unam la ban laj nei bekum kita ki ei baro henry ka klip mat ka bau trai wan mi pau leng bau jong angel hak bau lo ong wat syap teng ban syim ya ka Mary ka tengah jong me namar baita i klung balapun dei balapun dau men sem bakun ban lengkot hang neng yo i bau Joseph ula syashkor ka tien ka jong utrai bat kam mensem ka donot ka jingmut ka jing perkhat ka jong u kam don kam syu ya ka jing khuslai kam don kam syu ya ka jing syapting bat kiwei hakini kisngi bat kipor le se ki bamenta ki keme ki pa ki syapting nam ta ya kalawei jong ki khon ki jong ki samla ki syapting ya kalawei ki jongki kham tam hak bakum kini ki sngi bekipor ni wat ki kam ki jam ki baharukom ki ba la lese ya ka ban pentlot ya ka jingmut ka jing perkhat ka jongi iwei pi iwei ki jingmut ki jing perkhat ki khia ka donot ka no yan tang da ki jing pusan ki baharukom ka penlong ru lese ya ka ban penpang ban pensitom ya ka met ka phat
dan apdeng jongki ke habdeng jong jing khuslai ki babun jat ki du thia ki du dem bat nang ta shushu kim nang bam bat kim nang bi kim nang di haga jing em ke jongki namar ke jing khuslai ke jing shapting kawan haga jing em ke jongki iwai pi iwai nginam la ban laj na ke jing susi nginam la ban laj na ke jing khuslai ladang i ong bangi biang ru katnu har na ke jing em ke bakan jado nginam laj ladang i ong bangi duk ru kan ke jing khuslai kan ke jing susi kanam la ban laj ladu lanuru kawan bet la hau rit lane hau krau tang ba kirukom kilong hakino kino kirukom jong ke jing kendo balaki jong kirukom jong ke jing kendo ki jing khuslai namar ki jing pang ki jing shitom ki balai phaujan Henry kabang kuwa empen kan mau nam ta jongi hakan ka poru kumjo kum ki para banget ki ba kabak ham shushu kalong na kabenta jongi ki Kristan ki para banget ki ba how try ho na kabenta jonga ba jongi le se ngila ban ong bangi suk ngi biang ngi bet ngi shong kumne hakan ka yeng ka ba kentang ka jong blai klam da don ki nu ki jing tenju ki jing pen khuslai hak bai de ka jing shakri om don ka nu ka jing pen wet om don ki nu ki jing pen thot ngila ban rakhe Christmas da ka ba suk na kabenta ka jing em ka jongi ngaperkhat na kabenta jong ki banget ki badan hakiwe ki jaka ki badan hakiwe pat ki jela jong ni kari ka ba ke jongi lese kin ong kumno lese hato ublei udan lembat ngi habakum kan ka por ka bangi ngimyo ya ka ban rakhe Christmas kumbalong ki we pat ki jela leni kumbalong manga ban mangi iwe pi we ngi shane lese ngi suk ban ong ye kini ki namar bangi biang ngi ben ngi suk ngi san bat ngim don kono no ka jing penthot ha ka bay day bat ka jing shakri blay henry ki pra mangai ki ba ublay ubayo ilot ya ka donot ya ka jing mut ka jing perkhan ubayo ya ka ba syabari ka ba syapok ka jongi utip yang ngi iwai piwai baro da ka kerteng uji suang leselan ngingin ya kendo ya kinu ni por kiban sajangi hapan pen krek na bakum kitaru kamen sem ka donut ka jongi kadai ban pen krek barabor bangin ya ban syam ya bakum kitaru bangin sngotho isisya ya ka jingdon ka jong blai ke bau jisu ongi lagi jong isnran tolong slur dai mangawat syapting lakadai yang yangi bangin pen krek bangi dai ban mat ya bakum kita ki jing tenjo ki baharukom ngi hap ban lek kumta da bangi ngi pai syau Emmanuel ubalong ublay lambat ngi ujisu ang habawan sini pertai nam ta jong kita ki bathai ki bakhia ka jingkit tuan hangap hi barok ki bathai ki bakhia ka jingkit te ngan penjem yapi kabenta ka baar kawai pat kabenta kabangi ngi yo i na u Emmanuel ublay lambat ngi ulong ublay ubayarap yangi iway piway bangin ya kalenti ulong mau utah unong kedeu lenti ya ka jing em ka jongi ulong mau unong yalam banakman ya ka jing em ka jongi shimet hoi nak mta jong kini ki khon ki barit ki kime ki pa ki don ka benta ka bakrau ka ka banya ka baki kin yalam na kamta ka lenti ka jongki ka baki kin ya ha ka ban pensungu bahaya ki lani ka ban pensungu bahaya u blairu ngila bani i hang ne ba u Emmanuel u blai lembat ngi ba kakti ka jong u kalong kakti ka badan bor haduk kata hendra ngi pai sya ka jing em ka bakan jaman sim upol uang syagi Galatia kal nak basan ka khot ka ba arsan ka ba keren baladangi ngi em da umen sim to ai bangin ya da umen sim ladangi em da umen sim to ai bangin ya ru da umen sim ladangi pai ladangi pet bangi pusan ya ka jinglong jingman jong kini kiri ustad ki banari mingi ngitip yaki baki kim tip uai umen sim bokoi kim tip syapang uta henry ka ka baki kile kenang ban ya syam ya uta unong penim hoi hakapor ka baki dang senang ya lesi ki syam jing ban ya sya katakalenti ka bau don uji Yesus Kristus henry da ka jing start ka bau blai ula ai haki ki khmi thik pathik ya uneu klur ubayalam ya kelenti ke jongki
bakin syam ya utrai bernung penim jungi Yesus Kristus bat bakihi ondah bakila syam ki ai ya kita kejing ai ngubha ki jongki kum ki Kristan ni menta hakaya ke jong mensem bakhot jong blai bat mensem bakhot jong blai udai unong kedau lenti ya ke jing ke jongi iwei pi iwei Shisha ladanging yai ya kan ke jing ka bakan jaman sem barabor ka jing ka bakan ja Kristan nganget bakan don kanu jing ladangi sya barabor ya ka jing yalam ka jong sem ka jong ublay baladangi ibu ya ka jing syania ka baskem ka jongi ka ba ha ublay Henry ka bas ngusi hakini gipor bagini gisngi hakini ka juk ka ba mentah kajuk ha kaba kajing nang jing start kalakiu arsut kalakiu stat hakiliang baro jong kajing lakalong haka spa kapau lakalong haka yo kakot lakalong haka khayi ka pateng bat kiwei de ka bangingim la ban jerlut hang ni ngi i ba ka jing syania kaduna hadu kata haublay hakini kisngi bat kipor kiwamta ngisyania haki internet hoy ngam ong bakamlong kabas ngam ong bakalong kabas new kidon ki bentag ki bangi hapru rese nam ta jing tip ki jing bit jing biang ngi hapru ban syania hakata Henry kidon ki bala syania dependent totally 6% hak bay day bat kani kim syania asyu hak jing peniat ke bastat ke jong blay ya ka jing ke jongki bon hakane ka juk jong ka jing nang jing start kisngau bakim dan kamsyu ya ublay uban long unong yalam uban long unong pen jongki bar habaki kimla ban syania asyu haublay lembakim sudan kamsyu ya kata ka jing syania ka jongki haublay bon ru wat ki balangen habaki ngau ya kata ka jing kutlat ki syim sendat ya karai ka bakla haka jing ke jongki bat ka jing ngau si ka ja haka jing ke jongki iwei pe iwei bat kim salia ban rairu wat ban shim yala ka jong ka jing ka jing duna jong ka jing syania hau blay ban kedau lenti ka ban penlong wat ya ki yeng ki sem jong ki banget ki babon ru bakin jot kin pra bon ki jing ya pelai san shing bon ki jing klim bat ki wei ki bangi ngila ban yi hakini gisngi bat gipor ki bamta Henry ki banget baro ki badan hapo jong ni ka yeng ka bakentang ka jong blay tung nginam klet bau blay ulah siu spa yang ibaro da ka dor ba kasnam ka jong u kadai yang bat yengi lada don kanu hakba haka jing ka jongi tungin sya yau mensim jong trai baun yalam yangi iwei piwei batu ai baka jing syania ka jongi haka jing yalam ka jong ublay kandai ka jing ya lenti ka baning kong haka jing ka jongi shimat kasam go shispa arusan ka dekat baning kong kita kiba syania hau trai kilong kum ulum seyon ubam la ban penki Henry uyai ne bom jukut kita kibasyania hau trai kilong kum ulum seyon ubanum la ban penki Henry uyai ne bom jukun tungin sya amta ki para banget ki bae haka jing yalam ka jong umensim bakut kabalai bat kabakhat du leng bajong ni kapor kalong larangi puson syaphang une u Immanuel ngin yo i bau Immanuel ublay lembat ngi u ai ya ka jingkermen u Immanuel ublay lembat ngi u ai ya ka jingkermen ka bakumno selarangi la nginang ban syania wat hapdeng ki jing ki babon ki jing tenjo hapdeng ki babon jo ki jing yale ublay u Immanuel ulong lembat ngi uban ai ya ka jingkermen ublay lembat ngi habola pha yelo jong khon chek ka perthai kadai ya u ban ai ya ka jingkermen ya kita ki balado jingkermen kanungun tapleng jongil se ki badmat ya bokum ka de ka jingdo jingkermen ka badon kam shisha ya ka jingkermen ka baim bat ka bashisha
Lese dan apdeng jongiru hagan kapor kilong keme, kilong kepa, kipara samla, kibadon haki kep jong ka jing im, kibamat ya ka jing im, kaba don shibon kini kijing du jing kermen haka jing im ke jongki, ki kep jong ka jing im kibadon haka ya kideng pengkyang, ki kep jong ka jing im kibadon haka ya kini ki mau jentut. Bat kita kisok pailan kiba pentersiang ya ka jing im ke jongki. Kisok pailan kiban pentut kiban pen yalam syaka wei pat kalenti kabomdei. Ka jing persyang ban poi lane ban kot syaka thong lese ha ka jing sngow ka jong ilan ki persyang ha ko bentah. Lese ngila ban sngow lese ngila ban ong bakan empoi syae ru lani kilong sep ai lut. Hendai langi pai mentapat syaka kenhun jong kini kinong aplang berat. Kiba hakapor ka baki kini kidang syarai kilang berat ke jongki. Ngii ka jingkermen ka jong ublay kawan hapo jongki. Langi pai syaka jinglong jingman jong kini kinong aplang berat. Hoi kidai kinong belas ngi. Kiba syuim ka kamay ka kaji ka jongki le ka kamay ja kepo ka jongki kalong nakan kam syarai lang berat. Bat ki hap ban pet ban khmi ya kilang berat jongki wei pat. Bat kadai ka kenhun jong kilang berat ka ba kadai kenhun jong kinong ap lang berat kiba haka jaj ban reu jongki kiba kitu gipor kidai kiba sya kenpo haduk kata haka jingim ka jongki. Henry u Emmanuel u blay lembat ngi syue kumto yaki bakin syudan sa halum ban syusyarai ya kilang berat ke jongki bakin khmi ya kita kilang berat ke baki ki ap Henry u ai haki ya ka jing kermen u ai haki ya ka jing ngos aj ka men sem ke jongki ong ka tien ke jong u blay Henry u tau angel ula ong haki wat syap tieng na bahak khmi ngawan lam hapi ya ka kubar babha ka jingkmen ka bakrau ka banlong haki breu baro ka basngau lengo sibun kumno na kini kinong aplang berat ki basya khenpo haka imlang ka salang henry habau angel utrai uwan hapo jongki syemong ba ka jingkermen kalong tang yapi henry uang ka jingkermen kalong ya ki breu baro bat kum kalau orang mentan bagi nong aplang berat kidai ki besya khenpo henry ki kentin ki bau blay u ai hapo jongki kilalong ke jingkermen ka bakrau nak benta jongki wong baka jingkermen kan long hau breu baro la urit ukrau la uduk urus pa la ulong ubahalor nani ilong ki bahapo lese dan pedeng jongiru hagan kapor kiba sya ya gini jing sya sitom kiba bun jat haga jing im ke jongki ki jing sitom bat ki jing jenjar ka baka jing mut breu kasngau baka khia palat bomla asyu banle kumno ru kiba sya sibun ki jing sitom lesi ke mengala ong mende kiba sya kham palat ban ya kita kiba ngangala ya kenduk kebalai thu mene sya khmat Henry nga ai ke jingkermen nang tajong pi baro ki parabangen ba u Emmanuel u blay lembat ngi u don ringkat bat pi u don ringkat ban ai pi ya ka jingkermen ban nga ngech kem ki kamba ki jong blay kin ja ka jing im ka jong pi la don mano hanap deng jong pi ka kapor ki ba dia kenduk ki ba mat ya ki jing mat ki jing khuslai ha ka jing im ka jong pi kumbala ong isya khaman ublay udan ka jing temu ublay udan ka plan ka bakrau bat ka bamaya nak mta jongi iwei piwei ngan pen kan ma pi ha ka kapor nak tin jong blay jeremaya ar phandai ka khot ka bakhat wei ka bang kum ne na ba ngatip ya ki jing mut ki ba nga perkhat syapang jong pi ong utrai ki jing mut ka jing suk ken te ki jong ka jing sneu ban ai ka jing kermen ya pi ha kapor kabakut ke jong pi lesing ngukut lat hakan ngono ka benta ka bangi ngila le lesing ngidon ki jing ngukut lat ki baharukom ha ka jing imu jong Henry ublay lembat ngi unyalam ya kalenti barun ai ya ka jing kermen ladangi ngibu ya ka jing syania ka basis 4% ha ublay hi
ki para bangai ki ladau blai ulala shibun ki nak menta jong une bahyang ha kan kapor ubalamat shibun balamat ya ka jingdu no ki keme ki pa hakarukom ka bom sngu tenat le se ka banga ngalak ban ong menshwa le se ubadon ubom don ya ka ying kasem ka babit ka babiang Henry nganget scam nak menta jong piru ki para samla ki ba ki badon ru laki jong ki keme ki pa ki bala ki bayai ki bawan na ki long ying long sem kristan ke batip breu ke batip lay bat kiwe ki benta lada hidon i bokum kataru nganget ublen kursian bor bat unyalam ya ka jing im ka jong pi iwe pa iwe ka jing do jing kermen kalong ka jing tenju jong ka jing im bangin yai pai shau Emmanuel ublay lambat ngi bunap deng jong ngi ki para bengen lesing ilahab ban syak shibun ki jing syak ki bau job ula syak Henry tu ai baka jingkermen hapdeng jong ki jing shitom kin yai im barabor hapo jong pi ka shitiu pol ki korin ka baningkong ka lenong ka bas shipo khot bakat lai ka de ka kentien ka bangi ngilak lendet ngangai scam ka jing tenjuk kam syamelangat hapi Henry tang ka bau bre ula ban syak Henry ublay ulong ubala ban syania ubadom syak ban on tenjuk ya hitam ya ka pi pila Henry rengkat berkata ka jing tenjuk un thau ru bat ya kalat ban lain kenang ba pi pila ban syak ya ka tu ai bakane ka jing rakhe Christmas jongi man kapor kan long bat ublay om tang haki jing sngoba ka bangi ngilak ban yo ka ka bak hakane ka jing em ka bakan jadok Henry kerpang ka jing em ka bakan jaman sem ka bangi ngilak ban suk ka men sem la tangi don hap dang ka jing shitom jong ka jing em ka bahagane ka jing em ka bakan jadok ublay lambat ngi undon haki donut bagi jing mut ka jing perkhat ki jongi wat ai bagi jing skosi bar ka jing khuslai kin long try kle ha ka jing em ka jongi namar ngi don ublay ubakam kraw shibun ban ya kita ki ki bangi ngi kendo ublay nakam ta ka buram jong u amen. Ngi penpau ka jing sungu i pastor jongi i Reverend Peter song i bala ai ka to khubor apdeng jongi ka ba ai mensim yengi bat ngai i kini ki hep ki baret ro kilaya sha skor bha piedon ai yang asam embro i pastor pada kumbile thu mentan i he isan ka orphanage ha ka children's home bat ki de ki nongri ki nong sumar hang to ki ba pe ki ba khmi i hadu be dalong pastor te mangiru langi syam jing katno ke jing em ke jongi ngin shania be jaga jing alam ke jong blai udai ma u ban pen poi ngi shakat thong ke bola thmu naga benta ke jing em ke jongi mo te ubleun kur khu ye phi ki heb ki baret ki blai sha skor yengi ki bala san ki bala rang ba ro ki bala yo jing men toy na ko khubo je pastor u Emmanuel ublai lembat ngi ke jing khublai ye phiru ki ba pet ki ba khmi ki ba yo sngo link ba ka YouTube channel jong kabalang ubleu nang kur khui phi pastor phi bari parlok jong phi sale ka ba suk sha shnong jong phi sha kabalang ke jong phi ni pha e phi rengkat ki jingker khu ker do ki jongi ngine panwai no ini ka jia seng menta ngin sewan pat naga benta ka jia seng ka ba ar ka por shibaje shiteng bat ngine panwai da ka ba angi ai kublay baro ki balay don benta kini ka ginseng bat ki bala kersandru iki samla ki bapet ya ka ne ka kamera bat ki ki benta joga jing shakri ke jongi ya ublay ini ruai ke jing ruai ke basau husau bar hadin ke jing ruai nga kerpa dia iwei pat temen besan jongi temen besan Dr. Ola Mare be insngau bhaban sa bu jing duai lengkot nam tai pastor ban nam ta ko khubor bat ban sapelat ingi de jing ker khu penwai mela laga khet bat ka pans ngiat im men ba me wan ban wat yang haga shnong Bethlehem mela thya hasem bom don jaka ya me hangta to wan shado no tra jisu don jaka hado no jonga ka jing ruai ka ba sau pho sau
pernah angel barwai ban pernah ku warning babha aukon ublay uwan shapertai ajing kucing snoret shisha Tuhan shadow nut rai Yesus dan jaga hadonut jongan Tuhan shadow nut rai Yesus dan jaga hadonut jongan Imer siang haki krem isembneng kidem aser ngil jong kiding aklau memem don jakari amen bukakli arish abdur yauga ili Tuhan shadow nut rai Yesus dan jaga adonut jongan shadow nut rai Yesus dan jaga adonut jongan melawan atrai lajing imban ai ban siu spa yu nong pop bapli mela pong pan sircha nama jong ngamisha Lum kalvari Tuhan shadow nut rai Yesus dan dingkna longkahok yangan Tuhan shadow nut rai Yesus bordingkna longkahok yangan anda rai tirai beneng bagi anger neng in wan pau haburom jong me Hot yang atrai babha ong dan don jaga krunjong iyanga ngan shan dajing men rai Yesus anda men wan shao yanga ngan shan dajing men rai Yesus anda men wan shao yanga Tuhan Ko kpa jangi bahabneng Nyai ngui me ko kenrat nama negesngi ke bekodor kesngi ke bekentang Abang ilaban syakriban mane me ko try ban rakhe able Ya kesngi ke bekerpang ko try ya ke bemalai lu jong ukun ko try syaka perthai
ban pen im mengi ki bajot ki baram ban long ulang kenya ban sai khoi ni ki pop jongi ban shalor ka ding na lum Calvary ban long blai lembat ngi kota haki por baro haki jia baro haki em jing malakas ngi haki jing ya lan ti ngi ko kan rat blai ko chme long dekat ban ngi Emmanuel ken ko kan rat nyai ngume ko trai na mana ka poru blai ko chme ulong dekat ban ngi ya blai ko chme Jesus Christ atrai bapa ka buram bat ka jing ashme nong prem bih nama sisen pat ko trai ma ini kalat kalanti ban syakri ban mane ma blai wa ko blai wa ma blai ba dan bor kerku ko kenrat ke baro glapendap hamtam ke khobor ka tin jamalai ma pastor pitun song ablai kalong ka bor nginang ya seprang ko kenrat dak jing sko thu ka jing shaman sim ka bajana ya blai ka jing shaman sim ko bathamai ko kenrat bangin sko thu ko trai medon senda gi por baro Isai ko kendat ke mengirwai trai bapa menginai ki donut ki mensim jame kotai ban syakri ban mane me ban yaro ban pendon borame me hang no ka bangi don nablai Simti kota ya ke por brang sayu ke si isai ban priang kota jikot kot pat ngas kri ber dama ki pop dabe ke nengi pang idam keteng uji sunang penembe batara aruk jengya ke badap yang dap khai try nong prem Jesus Christ ke jeng ba ke mamayan ke pla ke jong bleu ke pa bam jukut lem rusna batiang ke jeng sai bor ke bleu men sim bakoj kene jeng ko lai we bleu chong sa bengi kom ki khon ke bla sus pa jeme gen chong san kat bagi bangai hang ne ba sabdong ke berthai ke badam ba chakriyo blai menda serta ba bom jukut ro amen